ka VPP na rilub cintia lelam uba da menhir mai metaga sni ka arpsan tarik u nailo arjar pusau kalawan pandikendo ya eksekutif engineer ka PWD road si Riyadh Eastern Tehil District banbu yang berkhas nak pentau surok dia sutuna saipung morsei halflong road di SSMHR nak benta penggerpat buat pensina penbano yang surok boljot lapra menta dari bun kili Islam hapdeng gijingesha beding sosat jong paiba hajki im jongki pemalang sni ki nosisnong ki sem jong ha ka banle cindawai dasin nai hostel namarba uni usrok ulung basnu sebab pelat hadu ba ki nongpang stom khamtam ki long kemi bakha bapun ki sem stom sem sosat bansong kali banpoi sai jika sumar donru uput bagi hapan sukha khun hapo kali kini ki jong ki bojong ma jaga jong im jong boro ar kami buat ikon om tang kata Henry wat habadon jistom bejimpang bejur kibiru kenla banpoi kloi sajaga sumar kami pun hirmbai ulu omru bagi kerpat yang lokal MLA kakong Santa Marisela kaba sumkhia bagi kerpat si kerpat yang kan kakam bat nakali yang partiru ka kerpat ya kaba akan sumkhia ban pressure ya ka surkar ban yo yang surok babiat babiang Balik sekau dalam mat dekong hari jingi day bat kajing kenduk jungi yau executive engineer jongka PWD road clear division nak benta ban kerpat ban sinabat ban bha yau ni usrok kia sai pung su tengah mul sai haflong road yau ni usrok gipor ba menchwa la fund daga NEC di hadim kato kala sya e khongrang nadu snem arjar katar nilu i ba kajing so kajing jenjar kajing so sab jong ki nong susnong badan hangte hapo san su tengah konstitusi hari jingi day bat ka jistiu pelat uni surok kalak tak hagi babun ki benta te haga jing kenduk jongi ya u executive engineer nakaliang jong ungi singotenan ba nakaliang jong ka office kalak shinkia ya kaban shna ya ka DPR ban shna ya ka estimate lani kita ki overview statement ka ba nakaliang ui ula dep submit cha u CE ban nakaliang jong CE ula thok cha u secretary jong PWD na du banai jun haga jing de ba ka jing don kam jong surok te kumbangi yatib ba ki babun kini ki head of service ng sarkar ki Syaiwan Pet ki Syaiwan Kmi yang nusrok nado chief secretary hadu principal secretary jong ka ni ka road ndai hadu mentangi par i ya kan ni ka ya uso ya kan ni ka jingwan Pet dan ni ka jingwan jongok ka jongki te ngi ka pat lemba jong wi ban ni select ai ya kan ni ka copy chau chief engineer ba kunju chau deputy chief minister ba Pet ya kan ni ka road nak benta ban kerpat ha ka ba kin simkhia ya kani ka proposal lani ya kani ka jingterwa naka nakini ki board badai pej apok kani ka district jongi bakin penkloi ban ai ka sanction namar kumbalong mata ki snong itha ka badon hangte ki don kam yo news rock ha ki babun ki benta lari ong ha ka yo ka kon lari ong ha ka tourism lari ong ha ka puli ka puthi lani ha ki baik baik pat ki lain department ki badon apok kani ka sai pun blok kala tut chikade de naka jingtut lani ka jing bom biang lani kani ka kajing tko ha kajing de ban china lani ban prepare yo newsroom ti kumta ngi na kalian jong voice of the people party kumbang ile keren batu executive engineer ngin simkia ya ka ban kerpat ban bentu ya ka sarkar bahkan ai kani ka sanction kloi bat kunjur ni kerpat ya kani ka local MLA ka bala simkia mo ban keren si keren ya kani ka kam te lemba jong iro ni kerpat ya ka ba in pressure lani ban ya keren tenge ha ka ba ban penyo yang news rock ha kadut babit ke babiang ti ngi kum ka voice of the people party na kapor bang isneu habang tip ya kani ka jingo jinam ju pajba kala pelong ini ha kabangin late ban ujor ti kum balong menta shadin haswa bangin late gladon ki dor bar sinong gladon ki seng halang gladon kini ki seng ki seng ki ba kini ki kali kamai ki bala ujor ndai kampo sino te ngi binti balemba kani ka jingi mendu jongi mentang singi na kaliang jongi iru lakna shai ba ila trishtom na mentang nusrok rangkat i kibai pat ki officer baru disir kumjo te ngi skem bahkan seulong kani ka jingi kendu jongi mentang singi tengin siapa namaru i uong ba shen ngin sayo ya kani ka sanction la daga sarkar ka mon lani ka sarkar ka isne ban yarap yau te usrok ha ban penha te kani te kadai ka jingi kendu jongi ka ba nengkong batu i yang jadi baru surok tingin na yapay ka outcome ka bami nang ta tingin saya pipat hadir tangga tahi ka ji kenduk jongi mata sri college board hagin kasi ni dam lang hangin ta kung ke
grup jangka kan hun jangka Voice of the People Party VPP ni wan hangde banyak kendu ya EE jangka Executive Engineer jangka PWD jangka Cleared Eastern Jahis naga benta ka unus usurok jongi ubadan iskatan jongi naga jinsi balan nilai ladap ai kini ga khas kini jin thok shi kenang ba impeklan in sniolam ya kejing mul kejing kepat jongi kiba shong shang ni thai nama ba ni usurok ulong butlum jongka khi ka pateng ka yat ka yen ka tre ka ta ka jongi te na ka liang jongi ngi dan lang ni da ka jing snio kya ka mising ni kindoi e ban ka par e ban nyo e ngi ka ta ka jing kwa ka jongi jing do wa jongi than jongi ste ni ta usurok khnang ba ya yo kita ka jing do wa ka ba ba e barok ngi dan kam nama ba nitip hi ha bini kisi ba usurok jongi la ulat sniu shba palan te ngi dan kam ban marmot ut khnang ba kan sup kita ka lek kawan ka tre ka ta ka kiblu ki jongi shine kham ta ka de ka lenti ka ba ya ka khi pateng te nak yang jongi dan hangde ni ka pat ya o ii ubde u rong page ka izin dia jongi shine ban le ya ka ni ka jing tham jongi ban ya ka dan kam te jangan tang tai